I to video te. Ba thap tu high level ïa utu driver kamai em. I shrai te le. Ka jingak trai te le shisha long palat. Ka jingak kynrad te le ka long sha palat de. Phim i ba u leh em ta. Achi jember doh la. Utu u high level te le ba u thap utu driver kamai em. Ka jingak trai te le. Ka jingak kynrad te le. Ka jingak malik te le. Ka jingak donbor te le. La long palat le. Tip shano to ïa u dei u kpa jong tu driver. Te ka daw. Pra jaitbynriew la jong, pra jaitbynriew la jong phi pyni kumto em. Don bok ïeit ba ïakynduh utu driver ba mut shu biang le. Ki byrngem tur shu biang le. Ïakynduh pra ba nud te phi jrong kti kumto te le, lada phim dkut lane phim ïap shnong kato ka por te le. Sa ïathong le. Bad ki bym nud, kine ki briew kiba leh khlang to ni sa ïakynduh bad ki briew bym nud. Da ïakynduh bad ki briew ba nud em. Shisha ngan ong ïa phi. Na ka dei ka daw nga sngew ban ai burom ïa kito kiba ring video. Kito kiba ring video tip, u ring ma u ne ring mano ne tip. Na kata daw katno sien nga ïohi ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong kine ki briew jong ngi kein. Khamtam kiba dei ki high level, ki seng bhalang. Na ka por sha ka por nga request ïa ki briew jong ngi kiba shah harass lane kiba shah pyndik kumto ne wat ki driver truck ngo. To buh da ka CCTV camera lane ka spy camera khnang ba kan long safety ïa phi. Ym don na liah uwei ruh u briew jong ngi uba sngap ïa kata ka jingkren jong nga. Balei ka ïa bieit haduh katta katne. Mynta ka mut kane ka dei ka jingsneng ïa ki driver ruh mo. Namar ka jingleh jong kine ki pulit Meghalaya bad ka jingleh blackmail lane ka jingharass jong kine ki high level lane ki seng bhalang ne ki stupid ïa u ruh ïa kiba kamai jakpoh da kaba phi tip nongñiah kali de phi tip em. Nongñiah kali te u bun dei nongbylla em bapli. Ñiah kali kong jongno jongno tang ba u ïoh 10,000 shi bnai, don ba u ïoh 15,000 shi bnai. Em, u briew jong ngi dei target beit. Pala ma ngi. Ba dei kata kein liah ba nga sa ong. Ba dei na kata ka daw kein ba nga sa ong. Tough em target ïa ki briew na la jong, ki briew na bar sle. Daw tough. Phi tip, kito ki briew kiba leh ha kato ka rukom dei. Nga te phin jrong kti nei. Phin dei ka doh jong nga tok nei. Nga te ngam pat ïoh ban leh kylliang, pat hun ra nga. Ngam pat hun ra ban ïoh leh. Ngam pat ïoh ban leh kylliang, ngam pat hun syndon ra, ngam pat hun syndon ra. Nga te shisha leh tet for tat. Me don pistol ne, me don. Mat ïa kren ïa kata kata ruh, nai ïa kren ïa kata kata ruh. Tang ba i byrngem hangne pyntieng kumne kumtai. Lada u bakla te ka mut, lada phi kheiñ pradoh prasnam la jong te. Kren da ka ktien kine balei phi jrong ka kti kumto leh. Me don hok aïu leh ba men jrong kti. Jrong kti la kajuh mo dei u kpa jong u. U pynbiang aïu, u bsa aïu, u ai bam ai dih aïu ma u leh. Ti ïa te leh ba khim te leh kam ha ka jylla jong Meghalaya leh kaba khim suda em. Ka jingduna ka don em. Ito i doh lap em, ito i doh lap, iba leh high level shu palat em. Ngang na phi. Lada im pan map em. Nga peit siar bha ïa ka dur khmat jong i leh. La ïohi. Im ju dei ban leh kumto. Im ju dei hi ruh ban sngewkhla kumto. Im ju dei si, im dei shisha, im dei hi ruh. Ba kane ka jylla jong i, ka dei kane ka jylla jong i mo, ba in leh katba i mon. Ngim dei ban ai lad kumto. Phi leh kumto em. Balei mem don khun don kti, mem don bahaïing bahasem, mem don tnga, mem don khun, mem don kur don jait. Phi leh kumto em, kam bha ra leh. Tdir. Na kata ka daw leh. Katno sien nga pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi. Namar u riewkhlaw hi une u briew jong ngi. U pyndik u harass ïa ki briew la jong leh.